pat ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka Bible study ka jong ngi ha kane ka janmiet kaba mynta. Ngi pynpaw ka jingai nguh ïa U Blei ïa ka jingïalam, ïa ka jingdon ryngkat ka jong u, ïa kaba u pynlah bad pynlong ïa ngi sa shisien pat kumne kumba ngi long mynta. Te ha kane ka janmiet, hashwa ba ngin ïa leit sa shisien pat ban ïa puson, ban ïa phylliew jingmut lyngba ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta, to ngin ïa pyndem bad ngin ïa leit ha U Blei ki jingduwai. To ngin ïa duwai. Ngi ai nguh ïa me A U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng sa shisien pat ha ka janmiet jong kane ka sngi. Ngi sngew ban ai nguh ïa me ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ïa ka jingïalam ka jong me, ïa ka jingkyrkhu ka jong me, ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi ai nguh ïa me ko Kynrad ba lyngba jong kane ka por ïa kaba ngi ïoh khamtam ha kaban ïa kren ïa phylliew jingmut lyngba ka ktien ka jong me. Ïarap ïa ngi bad pynkyntang ïa ngi baroh ko Kynrad, kiba sngap kiba shahshkor ïa ka, ba kin da ïoh ko Kynrad ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong me, bad kan da long ruh ka burom na ka bynta ka kyrteng ka jong me. Long lem ryngkat bad kane ka por bad ki sngi ki por ki ban sa wan jong ka jingim ka jong ngi baroh. Sngew ka jingduwai jong u shakri barit jong me. Map ïa ki pop kiba bun. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi ïa duwai. Amen. Te ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngi kwah ban ïa syllok lang, ban ïa phylliew jingmut ha kane ka janmiet kaba mynta, ka long na ka kitab ka jong u Amos, ka lynnong kaba 8 bad ka dkhot kaba 4 haduh kaba 6. Na ka kitab ka jong u Amos, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 4 haduh kaba 6. Ki kyntien kiba ong kumne: To sngew ïa kane, a phi ki ban da ïuh roit ïa kiba kyrduh bad ki ban da pynduh noh ïa kiba duk jong ka ri. Phi ïa ong, lano un ïap noh u nai thymmai ba ngin ïa die kew, bad ka Sabaton ba ngin pynmih noh ïa u kew, da kaba pynrit ïa ka ipha bad pynheh ïa ka shekel, bad leh shukor da ki tarajur ka jingbymhok, ba ngin thied ïa kiba duk da ka rupa bad ïa kiba kyrduh da ki juti shijur bad die ïa ka synrum kew. Kine ki long ki kyntien ïa kaba ngin ïa puson lang ha kane ka janmiet kaba mynta. Ngin ïa peit shuwa khyndiat nyngkong shaphang kane ka kitab ka jong u Amos. Ki kyntien ki ktien u Amos, lada ngin pule na ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong, ngin ïohi hangto ba ha kaba sdang jong kane ka kitab, ki thew ba kane ka kitab ka kynthup ïa ka khubor ba U Blei u la ai ha ki khun Israel lyngba u Amos, ïa kaba U Blei u la khot ïa u sha ka kam kum u nongïathuhlypa. La u long u trai shnong jong ka hima Judah, hynrei u la leit ban ïathuhlypa pat ha ka hima Israel ba shatei. Khyndiat ngin ïa peit ïa ka jinglong jingim jong u Amos. U Amos u long u trai shnong jong ka Tekoa, ka nongrit kaba don kumba 10 mail shaphang shathie na Jerusalem ha ka hima Judah. Ka kam jong u ka long ban sharai ïa ki langbrot bad ki blang, bad ban sumar ïa ka brisoh dumbur. Ym tip la u don la ka jong ka kynhun langbrot ne brisoh, hynrei ka kam jong u ka plie lad ïa u ba un tip ïa ka history jong ka hima Israel, bad ba u ïoh ruh ka por kaba kylluid ban puson ïa ki aiñ U Trai bad ïa ka jinglong jingim jong ki khun Israel. U la im ha ka por jong ka jingsynshar u syiem Usaïah jong ka Judah, kumba 781 haduh 741 shuwa U Khrist. Bad ha kajuh ka por u la im ruh ha ka por ka jingsynshar jong u syiem Jeroboam uba ar jong ka hima Israel, kumba 783 haduh 743 shuwa U Khrist. La ong shuh shuh ba U Blei u la khot ïa u ban ïathuhlypa ha Israel. Bad u da kham ban jur ha Bethel. Amos 7:10 haduh 13. Ngin ïa peit pat sa shaphang ka jinglong jingman jong ka Israel, khamtam ka hima Israel, ha kaba kum kata ka por kaba u Amos u don ban ïathuhlypa ïa kaba U Blei u la phah ïa u ban ïathuhlypa kum u nongïathuhlypa. U Blei u la kren lyngba u Amos ban ïathuhlypa ha ki briew jong ka hima Israel ba shatei ha ka por jong ka jingsynshar syiem, u syiem Jeroboam uba ar jong ka hima Israel bad u syiem Usaia jong ka hima Judah. Ha kane ka por la ong bad la ïathuh ïa ngi ba ka Israel ka la ïoh ïa ka aïom jong ka jingseisoh bad ïa ka aïom jong ka jingpahuh pahai. La ong shuh shuh ba ka khaïi ka pateng, khamtam ha u kew bad ha ka waiñ, ki la roi bad pynmih shibun ka spah. Ka la don ka kynhun jong ki briew kiba riewspah haduh katta katta, haduh ba ki la tei ïa ki shnong shong pyngngad na ka bynta ka por lyiur bad ka por tlang. Kane ka long namar ba ka ri Israel ha kato ka por kam don ïa kano kano ka jingbyrngem thma kumba ka la long ha ki por kiba mynshuwa. Ka hima Israel ka la nang ïar bad da kaba ka la ïoh pat ïa ki jaka ba ka la duh noh mynshuwa. 2 Ki Syiem 14 ka lynnong, 23 haduh 29 ki dkhot. Nangta shuh shuh la ïathuh ïa ngi ba haba ki briew ki la riewspah, ki briew ki la roi, ki la don pat ki jingsniew kiba shyrkhei bad kiba bun jait ha Israel. Ka ju long ka rukom khamtam ha kano kano ka jaitbynriew. Haba ka spah ka roi, ki jingsniew ruh ki roi. Haba ka spah ka roi, ki jingsniew kiba bun jait ki roi. Kumta ka don shuh shuh sa kawei kaba ki nongthoh ki ïathuh ïa ngi ba nalor kata ka jinglong ka jong ki, ha ka jingïakhleh lang bad ki nong Kanaan, ki Israel ki la poi shaduh u pud ba kin mane ïa ki blei jong ki kum u Baal. Ka la pynlong ïa ki haduh ba kin hap ban mane wat ïa u blei Baal, ka jingïakhleh lang ka jong ki bad ki nong Kanaan. Ki mane ïa ki dur blei masi, 2 Syiem 12:25 haduh 33. Bad bud ruh ïa ki rukom lehniam jong ki nong Kanaan, kum ha ki jingïadih buaid bad ha ki kam awria. Ki briew kiba riewspah ki im ïa ka jingim kaba sngewbha bad kaba leh lutphut. Hynrei kiba duk pat la ïathuh ïa ngi ki nang shah khñiot beiñ ha kiba bun ki liang jong ka jingim ka jong ki. La ïathuh shuh shuh ïa ngi ba ka jingbishar hok kam don shuh ha ki khun Israel ha kato ka por. Bad ka jingbamsap ka la saphriang ha ki khun Israel. La ong shuh shuh ba don tang ka jingtuh, ka jinglute bad ka jingïapynïap para briew ha ka imlang ka sahlang ha ki khun Israel ha kaba kum kato ka por. Ka imlang sahlang ha Israel ka la hiar kyrdan bad poi sha ka jinglong kaba pyut plak. Kiba riewspah bad kiba donbor ki wad tang ban pynroi bad pynriewspah ïalade da kaba shim kabu bad khñiot beiñ ïa kiba duk bad kiba tlot bor. Amos 2:6 haduh 8. Bad kumjuh ruh na ka lynnong kaba 5, 11 haduh 12 ka dkhot. Ka jingmane ïa U Blei ka la long tang ka jingleh kaba na sla bad ban pyndep rukom. Kata ka dei ka jinglong kaba ki khun Israel ki long ha kaba kum kata ka por. Ym tang ba ki leh beiñ Kine ki briew kiba riewspah ki leh beiñ, ki kynot beiñ ïa kine ki briew kiba duk. Hynrei la ong shuh shuh ba ka jingmane Blei ka jong ki ka shu long tang ka jingleh kaba na sla. Bad ka jingmane Blei ka jong ki ka shu long tang ka jingpyndep rukom. Hynrei ka jingmane Blei kaba shisha ïa U Blei uba shisha kam don shuh. Namar ba ki la ïabeh. Ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, ka jingim ka jong ki ka la ïabeh tang ïa ka spah. Kaba mut ki la pynlong blei ïa ka spah kaba ki ki don. Ka khubor ka jong u Amos ha kane ka kitab ka jong u ka long pyrshah ïa kine ki jinglong bad ki jingleh ba ijli jong ki khun Israel. U da ban khamtam ïa ka jingleh niam jingleh rukom da ki jingkñia kiba kim lah ban pynmih bujli ha ka jaka ka hok ba U Blei u dawa na ki. U la maham jur ba ki dei ban kylla kaba mut na ka jingmane blei thaw bad ban pynthymmai ïa ka jingïadei jong ki bad U Blei bad ban wanlam ïa ka jingpynbha pat ha ka imlang sahlang jong ki khun Israel. Lada kim lah ban leh kumta, kin sa shah ïuh roit ha u nonghiar thma u ban sa wan na mihngi. Ka kitab ka kren shaphang ka khubor jong ka hok bad ka jingbishar hok. U Amos u shon bha shaphang U Blei kum U Trai bad u nongbishar halor baroh. Namar ba ka jaitbynriew Israel ka long kaba la jied kyrpang da U Blei, ka don ka jingkitkhlieh ban kohnguh ruh ïa u. Ym lah ban shu tap ïa ki jingpyut ha ka imlang sahlang da ka jingmane Blei kaba arsap, kaba long tang na sla. Ka sngi U Trai kan wan ha kaba U Blei un sa bishar ïa la ki jong ki briew namar ki pop ki jong ki. Kito kiba kyntait ïa ka khubor kaba U Blei u la dep ban kren ha ki, kin sa thngan bad kin sa sliang ïa ka, kham palat ban ïa kaba ki thngan, ban ïa kaba ki sliang ïa ki jingbam bad ki jingdih. Ha ka lynnong kaba 8 ngin ïa peit kyrpang, u Amos u pynpaw bad u kren pyrshah ïa ka jinghiar arsut jong ki khun Israel ha ka jingïatiplem para briew kaba la pyut, kumba ngi ong ha ka ktien nongwei, moral decay. Ka jingïadei para briew ka la synshar da ka jingbymhok, social injustice. Ka jingarsap ha ka rukom mane Blei, da kaba pynkynmaw ba U Blei un sa bishar ïa ka jingleh jong ki lada kim kylla kaba mut noh kloi. U sdang da kaba ïathuh shaphang ka jingithuhpaw kaba saw, ka jingïohi paw ïa ka shang kaba dap da u sohlyiur shishang. Nangta la pyni ïa ki jingbatai bad ki jingthmu U Trai da kata ka dur ka jingithuhpaw, khamtam ki jingmut kiba ïadei bad ki jinglong jong ki khun Israel bad kiei kiei kiba U Trai un sa pynwan halor jong ki. U sohlyiur shishang ka long ka dur jong ka jingpyrkhat ba ki Israel ki la ih syndon na ka bynta ka jingbishar bad ka jingpynjot noh kumba dei ban kheit bad ban bam noh ïa u soh uba la ih bha. Kumta lah ban ong ba kane ka dei ka jingkhot kaba khatduh ïa ki khun Israel ban kylla kaba mut. Ha kine ki dkhot pat kaba 4 haduh kaba 6, u Amos u ïohi ïa ka pop bad u kren pyrshah ruh ïa ka. Ki Israel kiba riewspah, kiba khñiot beiñ ïa kiba duk, khamtam ha ka jingrhah spah jong ki ban pynmih pisa da kaba khñiot beiñ ïa kiba duk bad da ka lynti ka bym dei. U Amos u sneng pyrshah ïa ka imlang ka sahlang ka bymhok jong ki Israel kaba dap da ka jingbamsap kaba don ha ki Israel ha kato ka por. Ha kine ki dkhot la kren kyrpang khamtam ïa ka jingleh beiñ lane ïa ka jingkhñiot beiñ jong ki briew kiba riewspah ïa ki briew kiba duk, khamtam ha ka kam khaïi ka pateng bad ha ka kam lane ha ka rukom mane Blei. To ngin ïa peit kham bniah mynta lyngba kine ki lai tylli ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Kata na ka lynnong kaba 8 bad ka dkhot kaba 4 haduh kaba 6. Ngin ïa peit ïa kine ki kyntien kiba don hangne. Aïu ki mut bad aïu ki thew, khamtam ha ka jinglong ka jingim ka jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Ngin ïa peit nyngkong ïa kato ka dkhot kaba 5, ïa ka dkhot kaba 4, ïa kito ki kyntien kiba don hangto. Ki kyntien kiba nyngkong kiba don ha ka dkhot kaba 4 ki ong kumne. To sngew ïa kane. Kane ka long ka jingong lane ka jingkhot lane ka jingkren ïano re ïano. Ki nongbatai ki ïathuh ïa ngi ba ki briew kiba u Amos u mut ban kren imat ki dei ki nongkhaïi kew. Ha kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Kita ki thied ïa u kew na ki nongrep bad ki die ha ki briew kiba shong ha ki shnong kiba heh bad ki la leh rieh bad buh ki jingthew kiba thok, kiba duna haba ki leh kumta. Te ki nongrep kiba duk haba kumta kim lah ban die bha ha ka dor kaba bit bad ki nang man duk bad man duk na ka snem sha ka snem. Bad la ong shuh shuh ba kiba duk, kiba shong, kiba sah ha ki shnong heh kim lah shuh ban thied ïa ka jingbam namar ba la pynkiew dor eh ïa ki da kita ki nongkhaïi, ki nongpateng. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka kyntien to sngew ïa kane. Ka dei ka jingkhot lane ka jingong lane ka dei ka jingkren jong u Amos pyrshah ïa ki khun Israel ha kaba kum kata ka por. Nangta shuh shuh ngin peit ïa kito ki kyntien kiba don ha ka dkhot kaba 4, kiba ïuh raij ïa kiba kyrduh. Kaba mut kiba thrang ban khñiot bad pynjot ïa ki nongrep. Ha kato ka por la ong ba bun sien namar ba ki nongrep kim ïoh ban die ha ka dor kaba bit, ki poi shaduh ka jingkyrduh ba ki hap ban shim tyngka kum ka boina lane ka advance kumba ngi ong, na ka bynta u kew kaba ki kin sa ot. Ha kaba kut ki kit ram bad die noh ïa ka khyndew jong ki ha ki nongkhaïi bad teng teng ki shah die mraw ruh. Kumta la pynbud ïa kane ka kyntien da kaba ong, kiba ban da kaba pynduh noh ïa kiba duk jong ka ri. Kiba duk ha ki shnong heh ki shah thok ha kita ki nongkhaïi haduh ba kim lah shuh ban siew lut ïa ka dor jong u kew. Kumta ki nongkhaïi ki khot trei bylla ïa ki bad ki siew bainong tang khyndiat. Wat haba ki tei ïa la ki ïing pa ki dulan ki jong ki, hynrei ki siew pat da ka dor kaba rit bha ïa kita ki briew kiba duk, kiba shong, kiba sah ha ki shnong kiba heh. Kumta kiba duk kim ïoh lad ban lait ram bad ki hap duh noh ïa la ki jong ki ïing ki sem ne ki khyndew ki shyiap. Bad ym tang kata, ki hap ruh ban shah die mraw namar ba kim lait ban siew ïa kata ka ram kaba ki ki don. Kata ka dei ka jingmut lyngba kane ka dkhot kaba 4 bad lyngba kine ki kyntien kiba don ha ka. Ngin ïa peit mynta sa sha kane ka dkhot kaba 5 bad ïa ki kyntien kiba don ha ka. Ki kyntien kiba don ha kane ka dkhot kaba 5 ki ong kumne. Lano un ïap noh u nai thymmai ba ngin ïa die kew, bad ka Sabaton ba ngin pynmih noh ïa u kew? U nai thymmai ha kane ka bynta, ha kane ka dkhot, lada ngin pule, ka dei ka sngi rakhe lane ka jingmane Blei jong ki khun Israel shisien shi bnai, ha kaba ki hap ban ïeh noh lut ïa baroh ki kam ki jam kiba ki ki trei ba ki kin leit ban mane ïa U Blei, bad ban ai ruh ïa kita ki jingai ki jong ki sha U Blei. 2 Syiem, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 23. Bad kumjuh ruh na ka kitab jong u Hagai ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong. La ong shuh shuh hangne ba ka don shuh shuh sa kawei ka jingrakhe, ka jingmane ka jong ki khun Israel kaba ki ju leh, kata ka dei ka Sabaton. Ka Sabaton ka dei ka sngi ha kaba ki ju mane Blei, ki ju mane ïa U Blei shisien shi taïew. Ka jinglong jingman jong ki khun Israel ha kaba kum kane ka por u Amos u ïohi ka long ba ki nongkhaïi ki la lalot haduh katta katta, ba ka jingsangeh trei ka jong ki ha ki nai thymmai bad ki Sabaton ki la long ki jingban khia, ki jingmut jingpyrkhat jong ki. Namar kim ïoh shuh ban kamai pisa tyngka ha kita ki sngi. Bun sien kiba duk ki hap ban thied ïa u kew ba la kyntait. Bad ba kim lah ban kot bor ban thied ïa uba bha ba u rem dor eh. Kumta ki nongkhaïi ki ïoh nong shikatdei eh haba ki die ïa une u kew. La ong shuh shuh ba haba ki leit ban mane ïa U Blei ha kito ki sngi ha ka templ, hynrei ka dohnud jong ki ka mane ïa ka spah man ka por. Ki leit te ki leit ban mane ïa U Blei ha ka templ. Hynrei ki jingmut, ki jingpyrkhat ki jong ki, ki kynmaw barabor, ki leit barabor sha ka spah, sha ka kam khaïi, ka kam pateng kaba ki ju leh. Kaba mut ki shu leit ban mane ïa U Blei tang kumno ban pyndep rukom. Hynrei ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki, ka jingim ka jong ki, ka mynsiem ka jong ki, ki pyrkhat tang kumno ban ïoh kamai, tang kumno ban ïoh spah, tang kumno ban khñiot beiñ ïa kiba duk ba ma ngi ngin ïoh spah. Kata ka dei ka jingim kaba ki khun Israel ki don ha kaba kum kata ka por. Nangta shuh shuh ka dkhot ka ïathuh ïa ngi da kaba ong ïa kine ki kyntien: Pynrit ïa ka ipha, pynheh ïa ka shekel. Ka ipha hangne ka mut ka thew lane ïa kata kaba long ka shang lane ïa ka jingthew ïa u kew. La ong shuh shuh ki nongbatai ba kane ka ipha ka duna khyndiat ïa ka shimon. Ki nongkhaïi ha kata ka por ki leh kumno, ki pynrit shuh shuh ïa kata ba kin dup ïoh nong ha kaba ki die. Nalor kata ki pynheh ïa ka shekel. Ka shekel ka dei ka jingthew ïa ki rupa ne tyngka, kaba long ruh ka dor ba dei ban siew ïa kita ki mar, ki mata, khamtam ïa u kew. Khnang ba kin ïoh ïa ka tyngka kaba kham bun bad ïa u kew uba kham khyndiat, ki leh kumno, ki pynduna ïa kata ka jingthew ka jong ki. Ki pynduna ïa ka jingthew bad ha kajuh ka por ki pynheh pat ïa kata ka dor jong kita ki mar ki mata bad khamtam ïa u kew. Ki nongkhaïi ki shukor ïa ki nongthied bad ïa kito kiba die kew ha ki. Ki shukor ïa ki nongthied bad ha kajuh ka por ki shukor ruh ïa ki nongdie. Haba don ka jingshukor ha ka die ka thied, kiba duk bun sien ki shah shitom bad ki kylla nang duk nang duk na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi. Haba don ka jingshukor ha ka die ka thied, kiba duk bun sien ki shah shitom bad ki nang kylla na ka jinglong duk sha ka jinglong duk, na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi. Nangta shuh shuh ki don sa kito ki kyntien ha kane ka dkhot kiba ong, leh shukor da ki tarajur ka jingbymhok. Sngap haduh katta kim hun. Haba ki la khñiot beiñ ïa ki nongdie bad ki la pynheh ruh ïa ka dor kaba ki thied na ki nongdie, ki la pynheh ruh ïa ka dor ba kin die sha kiwei pat. Kam pat hun ïa ki ban kamai spah. Ki la leh kumno? ki la pynpher, ki la leh shukor ïa kita ki tarajur. Ki tarajur ki pynpaw hangne ka jingthew ïa ki mawthew. Ki leh kumno? Ki ju buh ei ei ha kata ka jingthew ka jong ki ban pynpher, khnang ba kin nang shuh shuh ban pynbun, bad ba kin nang shuh shuh ban pynïohnong ïa lade. Haduh katta ka jinglong jingman ha ka kam khaïi ka kam pateng kaba ki khun Israel ki don ha kaba kum kato ka por. Kaba mut ka pop ka la synshar ha ki khamtam ha ka kam khaïi, ha ka kam pateng kaba ki don. Mynta ngin ïa peit sa sha ka dkhot kaba hynriew bad ki kyntien kiba don ha ka bad ïa ki jingmut ruh kumjuh. Ki kyntien kiba don ha ka ki long kine: Ba ngin thied ïa kiba duk da ka rupa bad ïa kiba kyrduh da ki juti shijur. Ka rupa hangne ka lah ban mut ka shekel rupa kaba shongdor kumba 1 tyngka 8 ana ha ngi. Lehse ka dor shijur ki juti ha kata ka por ka lah ban long 1 shekel. Kumta ki nongkhaïi na ka bynta i ram iba rit eh, ka dor shijur ki sandal ne ki juti ki lah ban thied mraw ïa ki nongkit ram. Bad ym tang katta, ki lah ruh ban die mraw de ïa ki sha kiwei pat. Kumta la ong ba ki pynlong ïa kiba duk ban duh noh. Ki thied ïa ki briew kiba duk. Bad ym tang ba ki thied ïa ki, bad haba ki thied ïa ki, ka pynlong ïa ki ba kin die mraw ruh ïa ki. Ka jingim ka jong ki, ki briew kiba duk, ka ïaryngkat dor bad shijur ki sandal. Pyrkhat haduh katta ka jingkhñiot beiñ, ka jingleh beiñ jong kine ki nongkhaïi, ki nongpateng kiba riewspah ïa ki briew kiba duk ha kaba kum kato ka por. Don shuh shuh ki kyntien ha kane ka dkhot kaba hynriew kiba ong, die ïa ka synrum u kew. Ki nongkhaïi ki die wat ïa u kew ba ki la sar na madan na ki jaka lum kew uba la khleh bad ki ñiut ki ñier. Ki pynmih ïa ka jingïohnong wat na uta u bym don dor shuh haduh ba kiba duk ki shah shitom haduh bym tip shuh sngap. Haduh katta ka jinglong jong kine ki nongkhaïi ki nongpateng kiba dei ki khun Israel, ki briew kiba riewspah, ïa u mar, ïa u kew uba la bret, uba la don ha madan, uba ki la kyntait lehse. Ym lah shuh ban bam, ym long shuh ban bam, la don ha madan. Ki leh kumno? Ki shim bad ki die ïa uba kum uta u kew. Kine ki briew kiba duk ki hap ban thied ïa kiba kum uta, namar u kham tad dor. U kew uba kham bha, u kham rem dor, kim lah ban thied namar ki dei ki briew kiba duk. Ki hap ban thied pynban da une u kew uba na madan, uba la dep ban sar na madan, ki la dep ban bret. Ki hap ban thied ïa kaba kum uta u jait kew. Kim banse, namar ba ka ban ka duk ïa ki. Ki hap ban thied bad ki hap ban bam ïa kaba kum uta u kew. Haduh katta ka jinglong duk ka jong ki. Lada dei ma nga bad ma ngi ha kaba kum kine ki sngi bad ki por, lehse ïa u khaw, ïa uba la bret, ïa uba la dep bret sha madan, ngin ym thied shuh ïa u. Kaei kaba ngi leh ka long ban shu bret beit ïa u. Ngin ym die shuh ïa u. Hynrei ka jingduk ka jingkyrduh jong kine ki briew kiba duk kiba kyrduh ha ka por ka jong u Amos ka la pynlong ïa ki ba ki hap ban thied wat ïa u kew uba la don ha madan, uba la bret sha madan. Kumta u Amos ha kine ki dkhot u sneng ïa ki Israel, khamtam ïa ki briew kiba riewspah, ba ki dei ban phai noh ban kylla kaba mut na kine ki jingleh ki jong ki. U Amos um kren pyrshah tang ïa ka jingpyut ka khaïi ka pateng, hynrei u kren pyrshah ruh shaphang ka jingdonkam ban mane Blei ha ka jingshisha da kaba ïarap lem, khamtam ïa kiba duk kiba kyrduh. Ka jinglong hok bad ka jingleh hok ha ka kam khaïi pateng bad ban ñiew ruh ïa kiwei, khamtam ïa ki briew kiba duk, ban ñiew ïa ki ba ma ki ruh ki long kiba kordor. Ka jingdon jong ngi ha ka balang kaba shabar kam don jingmut lada ka mynsiem hapoh ka dang eh palat ban ïarap lem na ka bynta ki briew kiba duk bad kiba kyrduh. Mynta pat ngin ïa phai sa ïa ka khaïi ka pateng, khamtam ki Khristan bad ka khaïi ka pateng ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta. La ong ïa ngi naduh ka kitab Genesis kaba 23 lada ngin pule. Ka kam khaïi, ka kam pateng kam long shuh kaba thymmai ïa ngi ki briew bad kumjuh ruh ïa ngi kum ki Khristan. Ngi kynmaw ha ka kitab ka jong, ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 23 lada ngin pule, ba u Abraham u la pan ïa ka jaka tep ban tep ïa ka met ïap jong ka Sara na ki khun shynrang u Het. U Abraham u la pan thied ïa ka jaka kaba kyrteng ka krem Makpela na u Ephron, u khun u Soar, da kaba siew da ka dor jong ka rupa kaba la kot 400 shekel. Kumta u Abraham u la ïoh long trai ïa ka lyngkha ka krem kaba don hapoh kata ka lyngkha bad ïa ki dieng baroh hapoh kata ka lyngkha. Nangta shuh shuh ha ka Testament kaba thymmai katkum ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 12, ka ïathuh ïa ngi shaphang ka jingdon jong ka ïew ïadie ïathied ha ki bynta ba shabar jong ka templ, ha kaba u Jisu u la beh noh ïa ki baroh namar ba u lap ha kane ka khaïi ka pateng ka don ka jingbamsap, ka don ka jingbymhok, kaba mut ka hok kam don ha kane ka khaïi ka pateng kaba u Jisu u lap bad u beh noh. Kane ka pyni ba ka khaïi ka pateng hi ka la don naduh ki por hyndai kulong kumah, la ka long ha ngi kum ki Khristan ruh kumjuh. Hynrei ka rukom khaïi pateng ha ka juk kaba mynshuwa bad ha ka juk kaba mynta ki la ïapher shibun eh. Lada ngin peit ha ka juk kaba mynshuwa, ka khaïi ka pateng ka ju long beit ka jingïakylliang paramar lane paramata, kaba ngi ju khot barter system. Nangta shuh shuh ka don ka jingkylla, da dep nangta ka don ka jingkylla sa shaphang ka khaïi ka pateng hapdeng ki mih sa ki pisa nar, hapdeng ki pisa bad ki mar ki mata. Nangta shuh shuh hadien katu ki mih sa ki pisa kot, ka pisa bad ki mar ki mata. Bad ha kine ki sngi bad ki juk kiba ngi im mynta, ka don sa kawei ka pisa kaba ki mih, ka dei ka pisa technology kaba ngi ju khot ki online payment. Kumta ngi lah ban tip ba ka khaïi ka pateng ka la don naduh ki por kiba rim kiba jah. Hynrei ka rukom khaïi pat ka ïapher katkum ka jingïaid jong ka por. Bad ngi lah ruh ban ong ba ka dei kaei kaei kaba bha ïa kaba U Blei u la ai ha ngi ki briew, khamtam ïa ngi kum ki Khristan ruh kumjuh, ban pynpaw ïa kata ka jingshaniah ïa iwei ïa iwei pat ha ka jingdonkam ka jong ngi. Ngi kum ki briew ngin ym lah ban ïoh lut tang na lade hi. Ngi donkam ïa kiwei pat ba kin pynbiang ïa ngi, ba kin ai ei ei ïa ngi. Bad haba ngi donkam kumta, ngi donkam ïa ka khaïi ka pateng. Namar ba ngi donkam iwei ïa iwei pat ha ka jingim ka jong ngi. La ka long ha ka jingim ka jong ngi kum ki Khristan ruh, ngi donkam ïa kiwei, bad kiwei ruh ki donkam ïa ngi. Kumta ka jingïasngewthuh jingmut ka dei ban don, khamtam ha ka khaïi ka pateng. Ka khaïi ka pateng kaba U Blei u ai ka long ka khaïi ka pateng kaba hok. Ka dei ban don ha ka, ka hok ka dei ban don. Ka jingïatiplem, ka jingïasngewthuh jingmut ka dei ban don. Kata ka dei ka khaïi ka pateng kaba U Blei u ai, U Blei u kwah ban don hapdeng jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh lada ngin phai ngin peit shadien ïa ngi kum ka jaitbynriew Khasi. Ngi don ïa kawei ka jingong ha ki Khasi kaba ki ju leh ha ki por kiba mynshuwa bad kata ka long kamai ïa ka hok. Kamai ïa ka hok kaba mut ba haba ki don ha ka khaïi ka pateng, ka kamai ka kajih ka jong ki ka dei ban shong barabor ha ka hok. Ka hok ka dei ban don ha ka kamai ka kajih, ha ka khaïi ka pateng. Ka dei ban don. Ka khaïi ka pateng kaba ki Khasi mynshuwa ki ju leh ka long, ym dei da kaba tuh da kaba thiem, ym dei da kaba ban beiñ ïano re ïano, la ka long ïa u nongdie lane ïa u nongthied. Kam dei ban ban beiñ. Ym da kaba shukor, ym da kaba bamsap. Kata ka dei ka jingmut ban kamai ïa ka hok. Ban kamai ïa ka hok. Kata ka dei kaba sngewtynnat ban pyrkhat ïa ki Khasi kiba mynshuwa, ba ki im hok, ki leh hok ha kiei kiei baroh, la ka long ha ka khaïi ka pateng. Hynrei sngewsih pat ba katba nang mih ki sngi bad ki por, ngi ïohi ba ka kam khaïi ka kam pateng ka la kylla long kawei na ki ktem jyrsieh jong ka pop. Ngi ïohi ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta, ki briew ki nang riewspah. Ki briew kiba riewspah ki nang ïai riewspah bad ki nang ïai riewspah. Bad ki briew kiba duk ki nang ïai duk, ki nang ïai kyrduh. Namar ba kam don shuh ka hok, la ka long ha kiei kiei baroh ne ha ka kam khaïi ka kam pateng. Ka hok kam don shuh. Na kata ka daw ka mih ka jingïapher hapdeng ki briew kiba riewspah bad ki briew kiba duk. Kumba nga la ong, ki briew kiba riewspah ki nang kham riewspah bad ki briew kiba duk ki nang duk. Ha ka por ka jong u Amos ruh ha ki khun Israel ki long kumta. Ka don ka jingïapher, ka don ka kynroh kaba pynïapher hapdeng ki briew kiba riewspah bad ki briew kiba duk. Bad kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba ki briew kiba riewspah ki khñiot beiñ ïa ki briew kiba duk, bad na kata ka daw ka la nang pynjngai shuh shuh ïa ka jingïadei ka jong ki. Ka la nang pynjngai shuh shuh ïa kata ka jingïatiplem ka jong ki para briew. Ka la nang pynjngai shuh shuh ïa kata ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng para briew. Na kata ka daw kiba riewspah ki nang riewspah bad kiba duk ki nang duk. Kiba riewspah ki shim kabu lyngba ka lad kaba ki don na ka bynta ban khñiot beiñ ïa kiba duk. Ym tang namar ba ki nongkhaïi jong ka Israel ki ïoh nong, khamtam lada ngin kynmaw ba kata ka kam khaïi ka kam pateng kaba ki ïoh nong bha, ki sngew ba ki ïoh nong bha, ka la pynlong ïa ki ba ka jingshakri ïa U Blei, ka jingmane ïa U Blei ruh kam long shuh kaba hok. Kam long shuh kaba hok. Ki jingmut jingpyrkhat ki la long beit ha ka kam kumno ban ïoh nong, kumno ban pynriewspah ïa lade. Ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki kam long shuh bad U Blei uba shisha. Ki don te ki don ha ka temple ba kin mane ïa U Blei, hynrei ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki pat ki pyrkhat tang kumno ban ïoh nong. Ki pyrkhat tang kumno ban ïoh nong, ban leh lashai ban ïoh nong. Bad ym tang kata, ki la don ruh ïa kata ka mynsiem ba ka Sabaton ki Kita ki sngi kiba ki rakhe ki la long kum ki sngi jong ka jingpynwit lane jingpynthut ïa ka kam kamai ka jong ki. Namar kim ïoh ban kamai ha kito ki sngi. Ki la long kum ki sngi jong ka jingpynthut lane ki sngi jong ka jingpynwit. Namar kim ïoh ban kamai lane kim ïoh ban khaïi ïa kita ki mar ki jong ki. Ka la long ka jingduhnong ïa ki. Kine ki sngi rakhe kyrpang ka la pynduhnong shibun ïa ki. Kata ka dei ka jinglong kaba ki khun Israel, khamtam ki briew kiba riewspah, ki don ha kaba kum kato ka por. Kumta, lyngba kine ki dkhot, ka pynpaw ïa ka jingpyrshah, ïa ka jingpyut jong ka jingïatiplem bad ïa ka jingïadei para briew. Kine ki dkhot ki kren shaphang ka jingshah lehbeiñ jong ki briew kiba duk ha ki briew kiba riewspah. Namar ka jingrhah bad ka jinglalot, da kaba klet ïa ka aiñ ka jong U Blei, kata ka dei ka pop. Kine ki dkhot ki pyni shuh shuh ba wat ka jingmane Blei jong ki ruh, kumba nga ong mynne, kam long shuh kaba shisha bad kaba hok. Namar ka mynsiem jong ka jingrhah spah ka la rung ha ki. Kumta u Amos u kren pyrshah ïa ka khaïi ka pateng kaba ki khun Israel ki don ha kaba kum kata ka por, da kaba kamai, da ka jingkamai kabym hok. Lehse lada ngin peit ha kine ki sngi bad kine ki por kiba ngi im mynta ruh, ha ka khaïi ka pateng, khamtam ha ngi kum ki Khasi, aïu ngi ïohi? Ka khaïi ka pateng hato ka long kaba kumno? Ka long kaba hok ne ka long kaba pop? Lada ngin peit shisien peit ngi ïohi, kumba ka long ha ka por ka jong u Amos, ki briew kiba riewspah ki nang riewspah bad ki briew kiba duk ki nang duk. Ngin ïohi shai ruh ha kine ki sngi bad ki por kiba ngi im mynta, ngin ïohi ïa kata ka kharai jong ka jingïapher hapdeng kiba riewspah bad kiba duk. Ngi ïohi ki briew kiba riewspah ki nang riewspah bad ki briew kiba duk ki nang duk. Kata ka dei ka jingïohi ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta, kaba long thik kum kito ki briew ki khun Israel ha ki por ki jong u Amos. Ngi ruh ngi long thik kumta. Ha ka ïadie ïathied ruh ngin ïohi ki nongdie ki ñion beiñ ïa ki nongthied, ki nongthied ruh ki ñion beiñ ïa ki nongdie. Ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïatiplem, ka jingïasngewlem para briew ha ka kam khaïi, ha ka kam pateng, kam don shuh ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta, kumba long ha ki por jong u Amos. Na kata ka daw, kiba duk ki nang duk, bad kiba riewspah ki nang riewspah. Ngi shim kabu, kiba riewspah ki shim kabu. Ha ka jaka ba kin ïarap ïa kiba duk, ki shim kabu pynban kumno ban nang kjit shuh shuh, ban nang pynduk shuh shuh ïa ki briew kiba duk. Ha ka jaka ba ngin pynriewspah ïa ki briew kiba duk, ngin nang pynduk shuh shuh ïa ki briew kiba duk. Kata ka dei ka jinglong ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta. Hooid, ngam ong ba ngi long baroh ki nongkhaïi, ki nongpateng baroh, kim long kumta. Hynrei haba ngi peit pat kiba bun ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta, katkum ka jinglong jingman, ngi ïohi ba ka kam khaïi, ka kam pateng, ka long ka kam kaba jyrsieh bha, kaba dap da ka pop, ha kaba U Blei u sngewsih bha. Ka jingthmu ka jong U Blei ha ka kam khaïi, ka kam pateng, kumba nga ong mynne, ka dei kaba bha na ka bynta ka jingbha jong ngi kum ki briew. Ba ngin don ka jingïatiplem, ba ngin don ka jingsngewlem, khamtam na ka bynta ki briew kiba duk. Kumta ruh u kwah ïa nga bad ïa ngi sa shisien pat, ai ba lada ngin leh ïa kiei kiei, la ka long ha ka kam khaïi, ka kam pateng, lane ha kino kino ki kam kaba ngi trei, ai ba ngin don ïa kata ka jingïatiplem, ka jingsngewlem, khamtam na ka bynta kyrpang eh na ka bynta kiba duk, kiba rangli. U Blei u ïeit ym tang ïa kiba riewspah, u ïeit ruh ïa kiba duk, kiba rangli. Bad u da peit kyrpang ruh na ka bynta jong ki. Kumta u da kwah eh ïa ngi, khamtam ïa kiba riewspah, ban peit kyrpang, ban phai kyrpang ïa ki khmat ki jong ngi sha ki briew kiba duk. Ym ban nang khñiot beiñ ïa ki ban pynlong duk shuh shuh ïa ki, hynrei ban pynriewspah ïa ki, la ka long ha ka jinglong mynsiem ne ha ka jinglong doh ka jong ki, ba ngin ai ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong ngi ban ïarap na ka bynta kiba donkam ïa ka jingïarap. Te U Blei un kyrkhu lyngba kane ka por, lyngba kane ka ktien ka jong U Blei kaba kren ha ngi shaphang ka kam khaïi, ka kam pateng kaba ngi dei ban leh da ka hok, ban kynmaw barabor ba U Blei u long U Blei uba hok, bad ngin leh ruh ïa kino kino ki kam ha ka jingim ka jong ngi da ka hok. Kynmaw kum ki Khasi, kumba ki la leh ha ki por kiba mynshuwa, ban kamai ïa ka hok. Ai ba ma nga ba ngi ruh kum ki Khasi ha kine ki sngi bad ki juk kiba mynta, ba ngin pynneh, ba ngin kynmaw ïa kane ka kyntien kamai ïa ka hok, bad ngin pyndonkam ruh ïa kine ki kyntien ha ka jingim ka jong ngi, ha ki kam ki jam ki jong ngi kiba ngi trei ngi ktah. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me, A Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, lyngba kane ka ktien kaba me kren ha ngi. Ïarap ïa ngi keiñ ko Kynrad ba ngin pyndon burom ïa me, la ha ki kam ki jam, la ha kino kino ki kam kiba ngi trei man la ka sngi, ba ngin nang lah shisha keiñ ko Kynrad ba ngin long kita ki sakhi, kita ki khun ki jong me, la ha kino kino ki bynta jong ka jingim ka jong ngi. Hooid, wat la ngi im ha ki sngi kiba eh, ki sngi kiba dap da ka jyrsieh jong ka pop, hynrei ïarap ïa ngi kum ki khun ki jong me, khamtam kum ki Khristan, ba ngin lah keiñ ko Kynrad ban im da ka hok bad da ka jingshisha, ba ngin long kita ki briew kiban don ka jingïatiplem, kiban don ka jingïasngewlem para briew, bad ba ngin ïohi, ba ngin ïarap ïa kiwei pat kiba donkam ïa ka jingïarap na ka jingim ka jong ngi. Ïarap ïa ngi keiñ ko Kynrad ba ngin lah ban sakhi ïa ka kyrteng ka jong me katba ngi dang im ha kane ka sla jong ka pyrthei. Sngew ka jingduwai jong shakri barit jong me. Ïa kine baroh ngi duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen.